Dekhnang baganege education system lenega school lenegi college bakin Q kede ban long compulsory baki khon jong gitu ki MLA kide ban le school lenegi de ban le pule hakatu ka college jong katu ka constituency baki job. Hatu fiktif ni bakari India ka penmi bon ki engineer ban ya ka total population jong ka Switzerland. Henry ladangi phaipat shage invention ka Switzerland kayo number 1 habayonu jor baki India. Nado kapor bagi India kayo ya ka jinglai lot ka bapura jungka hado menta hagini kisngi kayo tang South liki Nobel Prize kat bagari Amerika pat kayo palat chuspa tali kat kum ke report bala ai da ka ASER bana pleng jong kita ki bastard hari India kumba pra polai person ki de ki bompat yo kam yo jam unemployed youth ke kenyi kata ka daw ka jing sadin jong ri India jongi hoit larangi pai sha usundar pichai usatya nedala kini ki restart ki pendep ya ka jimpule jimput hi jongki na bar ke ri India lalap baki tu kibru ki ba pule shabar ka ri India jongi kim shem long ki ba start Henry ki long pat kibru ki ba shempang lene ki ba long creative haba ya no jor bar ki tu ki ba pule hapo India jongi hi ke ken ka daw ban yo ya ka jingshai ha ka jingide bar kane tungin phai shakis nam ki ba kham shadin ha ka por baki inlan ka sanshar ya ri India jongi ka kendo arta ki jing ka banangkong ka jingikren bar ki nong India ka ba arpat ka don kam ya ki nong tre lene ki nong bela kumta kini kinong sanshar jongori India hagat kopor ke England kaprakat na ekin onyo kum kini jai bru ki banang bankran English bat ki batrei bela hapo jongki tiban light na kani ke jing way uriu start jongge England o bakerteng o Thomas Babington Macaulay hausnam khalpra life hosan o wanra ya ka education system jongke India ka baki ai kerteng ka English Education Act 1835 daga jing thmu bakin yo ya ki nong tre ki ban tre khop ya ka kam jongki klem na not ban keli ya ka jing keli bat ki ba klur kumusnyang bat haoj kani ka plan jongki kala urlong shisha ka banangkong kila yo ya ki nong Indian ki banang ban kran English ka ba arpat ki yo ya ki nong tre ki ba tre hok ya ka kam jongki klem na not ban keli ki bom ju keli jing keli lani ki bom long creative hato fitip ni bagi ketin English kam di ketin ke baki biru ki keren bah ha India Henry hagor kong puli putih jongi pat ke English kam de tang ke ketin Henry ke de penban da ke subject ke balong compulsory ya baro ke Russia ke China ke France kim de kenkor hadu kata-kata ya ke ketin English kumbangi kenkor mangi kinong India Henry hangi pat ngisngeu baladang ngimnang mankren English ngin syakot kita ki poor communication lane ki bomnang ban yakren hatu kamut batang namar bangamnang English hatu nganlong babet nganang pat yakiwe pat ki kintin habangi phai syaki teknologi shimtang ka phone shwa shibu ka Android phone ka bala sansnen ka badon tang CGB lane sanspa MB uram ngi ken lene shim ya ka kum ka phone ka bala long outdated hakini ngi menta le ki mi ki phone pra GB khat RGB uram but what kitu ki phone ki ba saw GB ru kila shim ya ki ba kila long outdated Henry habangi pipe shake education system jangi pat na do usnam khat pra life hosan hado kini ki ngi jangi menta kiai pentre bat kiai bot ya kaju shikaju shu sardap malumala bat ki ompat jalega kat bagi waikiri jong ke pertepat ontang baka jalega magar dorega kan mara step jingkeli kelong baleken ka jiakum ni kadon kata ke competition klem kam hado gini kiski jongi mentaro ka competition ban yo khandai pho person shaneng hatu fijulap ya kane babon bha ki perlok jongi kilong ki bastard bha hakapor ke bagidang khana hakapor ke bagidang le school Henry dalada pulepat kim yo kam yo ja lane laraki treru syutre taman yo ya ka jakpo ngakan mau kumno ki pha pule yangi yaki kot history ki baraben bha ki bom don jemut ARUM kumba uway o restart jong ka berthai u businessman o bakerteng u Henry Ford uong kan mentoy ayu yanga pan pendap ya ke jemut jeng perkhat jonga daki jengnang ki bom ler kam ki bala danga kwa ban tip tang shiklik ngala ban yo ya ke jing jubab ti perkhat maphi kan mentoy ayu ke yangi ban tip ya ke history ki barben ki kerteng snong ki kerteng jong ki briu ki snem markum ta ter habangi kelipat ya kini ki education system balai ki pha pule yang ki kot barben ki ong ban increase ya ke memory jong ubriu habakum ta thep daki ek badan kam ke habangi phai shaki school jongi menta haman laki school government lani private school ka English kalong compulsory ka bangi hap ban pule no option
Henry wat hadin balak pule daki khat ar khat lai snam ro kim nang ban keren English ba. Henry mentah ukhna ubadang san snam ulanang ban keren English tik lem da pule yaki kot. Namar bale namar ulat don hakum kata ke environment. Ngan IP ya kanuksa jong ka way ka formula ka ba pau nam ba. A plus B whole thing square is equal to A square plus 2AB plus B square. Tang ba ladanga kali kan mud ayu haka real life jongi kan don jingmut ayu haka jingim jongi kabaman lakas ngi don batip lemne u principal lemne ki tong hikai lemne ki khana school don batip tip kala bandon AA ka jingmut mano batip Henry tang ko wenga tip ba haka jaka ba phin ong 2AB lada phin ong 3AB kin sar khi pi bar kata gade ka tenrai jong ka jing hikai jongi hatu fitip ba kito ki khana ki ba pass ya ki exam jong ka school jong ki daga ba shubu re lane shubu to ki long ki biru ki ba khnyum ba lala ki rung ha ki exam jong ka jingim ka ba shisha ya ki khana jongi la ai ka ju ka syllabus klem de khen ya ka jingla jong u lane ka khana namar kita ki nong pej ya ka nat puli puthi kim concentrate ya ka jingla lane ka jinglong creative jong u khana Henry ka shupej tang ya ka marks jong kata ka jinglong creative kam tre kam haki ngakan mau ka way ka memes ka baki biru kia share ba way utrai jong ka way ka restaurant sisin ubu ya ka report card jong ka match jong u ba uyo tang san max hakapor ba udang le school bar utho ya ka jing tho hangta ba phiyeng menta haka restaurant jong ukhna ba feel haka match hakapor ba ule school bar uta uju ukhna ubaki ong ba memla banlong AA haka jingim jong me lara me feel haka match Henry menta nga feel haka match bat phiyeng menta haka way naki restaurant jonga shibu menta phin penyeng ya using ka dokha u hati ka han da ulan bat phi pha eki ban kiu ya uding bajrong bha hatu phimut bakila ban kiu Henry penban kin sadon kata ka jing perkhat ba ngilong kita ki bomla ban le AA ru em haka jingim bat kim nut an persyang AA ru em haka jingim kane kade ka system jong ka jing pule puthi jongi ngim don shibon ki a banjit bun sin ngiyo i ya ki topper lani ki start ki le science nang ta ka wan sa ka commerce bat hatrai do jong kita ki eke baro ka wan ka art stream bat ki khen stick hadu kata-kata ya kata ka arts Henry hateng ngiyo ipat bakito ki balai arts ki kham kiu haga exam jong ko jing impat baro ki kimi ki pa jongi ki kwa e ki khon jong ki bakin long engineer lani doctor bat lala ki khon ki kwa ban le ya ki extra course ha school kham near e baki kimi ki pa jongi kin sha ya ki ban le ya kata ka course kin ong yangi baki shule penlut e ya ki pisah ya ki e ki bom se so menta ka jingkeli ka long na e ken ka wan kata ka jingjit haga jingim jong kiru mano ken ba penrung haga jingmut jong perkhat jong ki kimi ki pa jongi kum kata ka jing perkhat ka training jongi ka sedang na yeng hi ki kimi ki pa ki henman shandrang bar ki kenthe bat baro ki ba hayeng hasem jongi kin ong yangi balada ngim yo ya ka marks ka babha phin om yo kam bat lada phin om yo kam ka jingim jong phi kan long ka jingim ka bale no e bat kumta ngi bo ya kata ka jingla jong sherut namar om don babna ya ka e ka jingla jong phi akan mau hisen don we ukna obastat bha ushim ya ka we ka skutar ka bomlong shu bat u repair ya kata ka skutar ha ka jinglut ka baduna bha ujulej saki kharkhana bat lum ya kitiar kitar ke bala kentai da ke mekanik bat shna ya kata ka skutar hado bakala long bania saji sen pat Henry ki kimi ki pa jong uta khana kim yo i ya kata ka jingla jong uta khana ki pha lei penban ye u da ka medical science hooj namar ba ulong ukhana ubastat ula long u doktor menta Henry ulong penban u doktor ubas new a worst doctor ubam ju pendep ya ka kamram jong u hagarukom ka badai namar balai namar ba uhun ban sacrifice ya ka passion lene ka jing snew tenat jong u tang namar ka jing snew tenat jong ki kimi ki pa jong u ulong u doktor Henry ka jing kwa jong u pat ban long u mechanical engineer bat manomatip balada ulong u mechanical engineer ula ban long u nongshna kali ba pau nam tam baro ka we ka perthai Henry kata ka jing kwa jong ki kimi ki pa jong u kala shimno ya kata ka jing kwa jong u bat ka penlong yu ba un snow ba kata ka jingyo bon ka max ka jingyo ka kam ka jam kan salong pat ka jing pho snew jong tementa ha ba kata ka jing pho snew jong u kan urlong ka biang e bat phin penlong le de pen snow po ya ke we da kata ka jing job jong phi ngan ong yu phi ki parlok bi changa lada hagani karta kan pat kata ka jing pho snew jong phi pen salong ki bru ki ba arta tir baro si chingim tungun pha biang shaka video jong menta ka sngi hato fila banyo kat nungut kita ki bru ki ba start bha
kiba job lani ki biru kiba yo ya ka jim ka ba job kar kum ka jingkwa jangki ngan ai nuksa ya pia sangut ki biru ki bom siam la job hagane ka education system jong ki India Henry ki longpan ban ki biru ki ba job manu kita u Ambani u Virat Kohli u Amir Khan nang ta u Modi baro kini kim siam langat hagane ka jingriam jong ka education system jong ki India ki pule daladehi ki nang ki start bar ki long briu kumba ki long mentah ngada u CEO jong kanu ko company lane u director jong kanu ko department u late ban shim interview habaro ki department ngan garanti phi pa umla ban pass haki interview jong ki department ba pher tang ba hakato ka banta ka ba ula specialize lade ula ban penyai ya baro ka wei ka company lane ka department kibriu ki penlut hado shipawa ya ka jeng jong ki ban pule ya ka ki education system jong ki India banle ayu Bantre haki company bat ban penlong ya utrai jong tu company jongki ban pen urlong ya ka ke baulat ngu to fulfill the dream of his owner. Hoit mentah filak ban ong pa ka education system jong ke India kalong ka babiang te haba ka biang komta balaken kito ki badonlat donlenti khon jong ki politician ki business ki pele school ki khon jong ki shabar ka ri jongi larangi pe ya kanuksa tang hapo jong ka Meghalaya jong hero ngilap bunsin bakini ka politician ki pele school ki khon jong ki shabar ka ri jongi ka jingli kalong balaken ki pele school ki khon jong ki shabar ka ri lane shabar ka jella jongi ka daw kalong nambar ba makiru kitip bakani ka education system jong ka jella jongi kamlong ka babiang teknang bakani ka education system lane ka school lane ki college bakin kyu ka de ban long compulsory baki khon jong ki tuki MLA ki de ban le school lane ki de ban le pule hakatu ka college jong ka to ka constituency baki job bat lada ka to ka constituency ka baki ki job kam dan college kam de ka jimbakla jong bait ba kam de ka jimbakla jong ka snong bat lada ka long kumta hang taken peniyoi bagani ki government college jong ni kin kiu manhakane tang naga banta ka post beyond ka bashi phol lene khat sandali taki pho hajar mut ke samla ki bala pass graduate bat taki hajar ki bala pass ka post graduate ki apply naga banta ka ni ka post beyond ngin om ya kran che phangi post ki ba hele bon nangi hadin bangina pendap ya ka jingpuli jongi ni penlut biang sasan lene Hendrus nem naga banta ban pengkre ya lade naga banta ka kam sarkar bat haba kali ki balai phi kwa ban rung hagi kam sarkar tang kawe ka jubab baka kam sarkar ka longkum ka umpo liu ka bomrengat shu nga ong ye ki pat balai phim persyang da ke par ki jai kam haka jaka ban penlut por panwat ya ka kam sarkar ki ong pat em ka kam sarkar shisen balayo rong khle phin om sha be shu la file kumno ro phin om sha be kapen i baki long ki bakhwan mentoi pitip balai kawan kum kane ka jing perkhat namar kane ka education system jongi kam ayingi ya ka jing slur bangin stang ya ki ki bathamai ha ka jing im jongi bunsen ngi juyo sngo ya ki kintin baki bru ki ong bah ka por ka bangan ang le school ha ka por ka bangan ang khana ngalong khana ba start bah Henry menta andala poi ha college pat ngabek kumni balai ken kalong kumni ka daw kalong namar kane ka education system jongi hateng kata ka jingjet jongi ya kata ka lenti ka bomde ka yalam yangi banlong ki babi kane ka education system jongi ka penpe ya ki kimi ki pa jongi ki fokus barabor ya ka kam sarkar don ki baju ong ba ukhana ubom jule school ju ting ngano me kran shipang ka akor nga kran shipang ka jing slur ka jingbej ka pen slur ya opriu philap bonsin baki bastar haswa bakin rung ha office kila ting lupa namar kila don hakum kata ke environment nado ka por ka baki dang le school kadba utu ukhna ubam le school pat ulong uba slur ubam juting ngan om pen slur yano ru ban pep school Henry nga pen slur ya phi banlong ki ba slur kane ka de ka jingkar pat jonga ya ki minister ki badai khmi ya katnat pule puthi ki badon hakabor khmi benia bad analyze bha ya kane ka education system jongi namar bagane ka education system jongi ka penlong ngi bangin long insecure de na kata ngi wat ya ka kam sarkar barabor hoot nginom la ban change ya ka education system jong ke India baro kawe Henry change wa ya ka system jong ke Meghalaya jongi hikai ki khanna jongi bakin long slur bakin shim ya ka no raya ha ka jingim jongki pen slur ki bakin om em than ha ka jingim jki bakin tre ya ka kam sarkar Henry pen slur ki bakin long ki businessman ba unlong unong rep uba start uban pendon kam ya kita ka teknologi leng ba ka jingpule jong bat maki kitip ya ka jingchisha ba kupnu on pensa ya ka mariang jongi don't try to change be a change
kumbaga tu kawai ke video janga kapoy hadu hashkor jong u chief minister jong ke Meghalaya jongi ngangai scam bakane ke video janga mentaga singrukan poy hashkor jong u kibala ban change ya ke education system jongi ban concentrate tang ban pensaat ya ke plala jong ngin second tu ipi ha ke par ke video tat hadu kata kapor kuplay shibon shi ajar ngo uplay ungkur khoi ipi